Taning kong ngapen pa gijing sngongu yo blay hakaba upenla yang ada ke jingai gijing ban sam ye ke tin ke jong blay lengba ke channel bat nga ai kublay yu fi baro ki bakloi ban snap ye ke tin ke jong blay to blin kru khu yu fi te shwa bangin ya puson ye ke tin ke jong blay yo don not deng jong fi ki bayai lema ke por ke ba fi jenjar ke por ke ba fi do jingkremen fi hiar ke jingkot jingkia hiar ka yo ke kon kan rum kan ram ke ying ke sem ke jong fi jit phi ban phai show blade ka donut ka jong phi baro utrai ude mo ukeng uta ubala ban le ki kamba ha ka jing im jong phi ba ka yeng ka sem ka jong phi ka ktin ka jong blai ka ong kum ni uta ubala sedang ka jing le ba bha ma ukeng un penjanai u jesus christ ude mo u ba sedang ban le ba bha ka jing im jong phi ma u hi keng unang penjanai phi ba ka yeng ka sem ka jong phi ma phi ba ka yeng ka jong phi pidon haka lenti jong ka jing penwan dur ka jong ublai to jet pi ban shania hau jet pi ban ngai yo de ka donut ka jong fi baro ublen ker khui fi la mene ka pol pengini phai no ban nga su ka ktin ka jong ublai ka banga kwa ban hikai lengba ka ne ka city shi ka ephesus kala nong ka basan hagani kala nong ka basan kidon lightly ki jingya jong u kristan kibala tho hagani kala nong ka basan dau absolute pol Hagad khot ka baar wong kumni to phinia haka jing ie kumba ukres ula ie epi hagad khot ka ba prapat wong kumni to phinia kum ki khon ka jing shai hagad khot ka ba khat san pan la tho kumni to khmi ba te kum no phia om kum ki bom stan henry kum ki bastan ka jingmot hangni ka ba mon ya haka jing ie ya haka jing shai but ya haga jing stan tungin ye puson ye kini ki lightly kini ki jing ya ki badon laka jong ka khubor hakaba kini hikai hapding jongi hakaba kum kini ka por wapsul pol shaba un hikai ye kita upanon kam ye ni ka gantien wong to ya kani ka jingtien ya hangni ka jingmot jong apsul pol ka bamun ka rukom im ka rukom ya ka rukom le kata ka ka jingmot jong ka kantin ya hangni hakabo apsul pol udon ye ka ban hikayengi ka bamot ba ka jing im kristan kamde tang bangilang nge yo blai om tang ye kata ka bangilang nge ye ka jing tho ba kho lane ka bangi phla bangilang nge henry ka jing im kristan ka dei kata ka jing pentri kam ya ka ei ka bangilang nge ngan ong biang baka jing im kristan kadai kata ka jing pentri kam ya ka ei ka bangila ngei ya ka ei ka bangila puli ya ka ei ka bangila shampang ya ka ktin ka jong blai ni pentri kam ya ka jing ngei kata ka ka jing mon ka bo apsul pol umot hangne ban ong to phinia u jacob ha ka city ka jung u ha ka city u jacob kal nong ka ba ar ka khot ka ba ar phong wong kum ni ka jing ngei klem ka jing le ka long ka bayam ka bamon ladangi pla bangi don ye ka jingai lada ka pruthei lane ki briu kimyo i ye ka jingai ka ba trekam ha ka jing em jongi ka ba mut ka jingai jongi ka long ka bayam ngal ga daw ai ba ka jingai jonga jong fi nginda pentrei kam ye ka nang ne shakmat ba ki briu ki banyo i bangi ngi ngai yo trai ngi ngai ye ka ktien ka jong blai tongin ye let no menta shakanike lightly ke jingai lenti kristan kiba kumnongi pentrei kam ye da ka jingai ka jongi bangilang ngei hautrai haga de khot ka ba aru apsul pol wong gumne topin ya ha ka jing ie banya ya ka jing ie kalong ke ek ka ba crown namar ka jing ie ka dei ka ba crown haga gospel ka jung Matthias kalanong ka ba arpu ar ka de khot ka ba laibusan hangtu ka yatho ba lawan way uriusai ubawan ban kliu Jesus Christ haga bawong ke kata ka hukum ka ba krautam la kliu Jesus daw taw riusai baru Jesus jubab kumni wong ka hukum ka ba krautam ka dei ba men ie eu trai u blai jome de ka dono jome baro na ka men sim jome baro de ka jingmot ke jome baro bat ba men ie ala upara marjan kumba yaladi ka jing ie ka dei kata ka hukum ka ba krautam kabau Jesus Christ ujubab yau tu riusai kumjuru Jesus ong kumni haga gospel ka Yohanes kalnong ka ba khatlai ka de khot ka ba live sound Jesus ong
ka hukum ka bathmai ka banga nga ai shepi kata galong tu phin ya i paralok hi ka bamot ka jing i ka dei ka hukum ka krau tam ladengi ya ka jing i ka umon ngila pendep ya ka hukum ka jung ublai Wapsul Paul ro haga shiti ka jung u kata galong haga shiti baningkong koren kalong ka ba khatlai ka de khot ka ba ningkong terter Ukraine Cambria haga ba yedei bat ka jing i ba ka jing i kalong ka ba don kam tam na daga daw ka jing i ka dei ka ba don kam tam haga jing mani haga jing yalam haga jing shikri blai haga jing ai namar utho haga tu kalong ka ba khatlai ka shiti baningkong koren kalong ka ba khatlai ka de khot ka ba ningkong terter wang la da klem jing i mentoy e ruem kamdan jingmot kata ka bangile la da klem ka jing i Nalga daw apsat Paul kentui gini ke bangai hang ne wang topin ya ka jing i kaumot ka jing shikri blai ka jing mani blai ka jing yalap ka jing im ka rukom le ka rukom im ka jing i ni dei ban pentre kam ya ka jing i ka jing blai habo apsat Paul ong topin ya ka jing i upen i da ka nuksa ka bakrau ka dagalong sau Jesus Christ da ka bu ong kumni topin ya ka jing i kumba ukres ula i yapi ka jingmot yung apsal Paul hang ne kaumon bahabangiya ya ka jing i mde ha kurukom kum ka jing i brio namar ka jing i jongi ki brio ka don ka jing duna hang ta ngi ki brio hitip ne em ngi i tang ya ki banginang ban i ngi jet ban i ya ki brio ya ki bable bha ngi ki ba yarap ngi ki ba buram ngi ki ba ko ngu ngi kloi ban i ya ki ngi nang ban i ya ki bangi imon ban i ngi i ya ki henry ki tu ki ba le bom de yangi ke basatla ki ba penja buram ya ke kerteng ke jongi ngimnang ban iye yaki bangimon ban iye ngimnang ban iye yaki ngim iye yaki kata ka de rukom iye jongi ki breu ka don jingduna hangta henry la dangi ya ka jing iye wabs Paul wong kumne ya ka jing iye kumba ukris kan ula iye yapi kabamon ngidon kamban pek kan yeladi haduk kanu ukris ula iye yang ayapi tongin perkat hadu kat no ukres ula i yangi ngi dei kin nongpop ngila dei kita ken ki briu ki baju ya le persa ya ublai ki baju pen smosi ya ublai ki basatla ya ublai ki bom ju ko ngu ya ublai ka bible ka ong men bangi long kin nongpop ukres ula i yangi men bangi dang long kin nongpop ngi dang ya le persa ya ublai henry ula i yangi uyaisha bat ngi upen i ka jinglong ka ba jemno da ka jing em jongi updiang ngi compare kumno ngilong but ngilong kumni bangilong mentaro baro ka de ka jing yaisha slam ka jing ublai kata ka ka de ka jing i ka jing ukres singi kata ka de ka dur ka bu apsal Paul wong topin ya ka jing i kumba ukres kan ula i yapi shishu apsal Paul udang pensai shishu ka ba kumno kata ka jing i ka jing ukres haga ba ong kumne ka de khot ka ba bot pat wong kumba ukris ula iye jepi ubala aitino yala di na kabanta jongi kata ka de jing i ka jong ukris u Jesus Christ ula kloi ban kenyai no yala di na kabanta jongi kata de jing i ka jong Jesus Christ haga ba apsal Paul haga shiti shike Filipi kala nong ka ba ar wa apsal Paul u pen i shushu kumno ba kata ka jing i jong Christ la pentre kam ya ka da ka ba ngi i au Jesus Christ u balong seriem ya ublehi u badap da ka buram henry ula i no ya ka buram ka ju ujit ban wan sele ka prothai ban penret ila de ban pensuda ila de ban kongu wat hadu ka jingyap halor ka ding pna u Jesus Christ ula knyano ila de halor ka ding pna kadaw baro de namta jonga bat jongpi u Jesus Christ ula kloi ban duno ya kata ka jing shembha ka jing u na ka benta ban ai ya ka jing shembha ka jing im jonga jongpi kumboong apsal Paul u Jesus Christ ula wan ban long duk yala de knang ba on penrus pa yang ayapi ta ka jing IT ka jing Jesus Christ yala de kata ka bo apsal Paul u khot yang giru ladengi kwa ban pentre kam ya ka jing e ladengi kwa bangin ong bangi ie shisha ya ublai ngi ie ya ki weipan kau mon nginom wat tangi ka jing mentoy ya la jong henry ngin wat ya ka jing mentoy jong ki wei rukum jo ke ka bangile ngile na ka banta
ka jing bha jong ki wei I kloi bandu na ka banta ka jing yo nong jong ki wei ka perthei la de pi len yela de ki nyeu ba kata ka de ka ding du nong henry how blai pat la de pi jet ban len yela de hakmat jong blai pat ka de ka jing yo nong ban ngi kan mau de ka shiti ke Filipi ka long ka ba ar hadien bo Jesus Christ ula penret yela de ula ki wala ka ding pna ula kloi ban len yela de na ka banta jonga bat jong fi kata ka jingle ka ju kala long kum ka jing pensngo ba akmat jong ublai habneng hagaba kala long kum ka jing ubi akmat jong ublai hagaba ublai kupau ba habneng ula kentiu ya ka kerteng ke ju Jesus Christ halor ki kerteng baro hagaba ki khosiu kin hab ban dem krup uthli un hab ban phla ba Jesus Christ ulong utrai kata ga ka jing penret ke ju Jesus Christ kabala penlong yu kupau ba habneng u shem sngo ba ya ka ni ka jing IT lot ka ju Jesus Christ lada mangawa phirung ikloi no ban penret ilade ngi ime ka jing im na ka banta ka jing mentoi jong upara bangai jong ka para bangai ngile eki na ka banta ban long jingger khu yeki wei kanoi phi ublai usem sngo bhabat kumba ukentiu yo Jesus Christ kumtaru un kentiu yang aye fi habangi jet ban lenno yalade tata ka jing e blai ka jing e ka ba kloi ban len yalade ban IT na banta ka jing mentoi ka jing bha jong ki wei pan kata ka de jingmot ko apsal Paul hangni u khot to phin ya ka jing ye kumba u Chris u ye fi phiru kumta e je ki wei kumba u Chris u pdiang ye fi kumta phiru pdiang ki wei kumba Jesus Christ u map ye fi kumta phiru map ye ki wei kata ka de jing ye ya ka jing ye kumba u Chris u la ye fi kata de jing khot jong ka ktin ka jong blai ka bo apsal Paul u tho ha ka de ka city ki Ephesus habang ya ka jing ye Wapsul Paul hakane ke dekhot ke balai ukentu yangi bangidon kam ban kiar pat dakini ki ba ngin sei pule minta ladangi jet ban ya jaga jing ie ki kita ki bangi hab ban kiar no ladangi ya jaga jing ie wong kum ni wapsul Paul henry ke jing klim ya ke jing le jaklia baro lani ke jing ikwa lalon wat ai ba on yalap yaki hapdeng jongpi kumba ka deikan yaki riu khu kabamon ya ke jing klim kabamon ka jing im nuti ka jing le nuti ka jing pek yaki kam nuti lani kata ka jing im ba auria kata ka jing im ka ba ispa ye ka jing sngo ba prothei yaki bakum kita pat ngidon kamban kiarno ladangi jet ban ya ka jing ie haga khot ka ba sau shu ong kum ni lani ka jing ijili lani ka jing kran bie lani ka jing kran biria ka bom bet kan hangni wapsul Paul umut ban ong kum ni kinu ka jing kran biria ki ba kta ya ka jing sngo jung ki wei ki ba penmong yi ki wei kata ka jing long biria ka ba hadu bala shulong kran kaino wat ya ka ba kenjaman semro kum kata wapsul Paul ong ka bom bet kan namar yo ba ka kta ya ka jing sngo jung ki wei Shushu apsul Paul udon ban ong kum ni ka khot ka ba san pat wong namar pi tips kem ba wei po wei baro uba kelim lani uba yele jaklia uba le jaklia uba ikwa lalon ulong unong mani bli thau dan benta ha ka hima ka jong ublai haga khot ka ban riu par wong kupni wat ai yano ru ba on shukor ye fi daki kitin thala kidi kitin thala hang ne ka bot wat ai ba ki briu kin shukor ye fi daki tu kitin ki ba ong mlei phi ini sa ipop ibaret ani ini mlei ba boro te ki le ikili ki jingle ken mau ba wat ai ba manga phi on sa shukor daki kitin ki ba ong mlei ka pop la de ga diga beret la ne ka ba hero ka de hi ka pom daga daw kum kini ki apsul Paul wong wat ai ba on shukor ye fi daki kitin thala hangni apsul Paul ka de khot ka ba nyeu pat wong kum ni namar kata phi wat long ki ba ya shang lem bat ki hangni apsul Paul uklemot ya ka ban ong ba ngidon kam ban kiarno ne ki briu baro Henry ka jingmot chung apsul Paul ka mon lada pidon hangno wat hapdeng ju ki briu ki bom patip yu blai Henry wat ya telun pat bat ki kam besniu ki jongki pidon hapdeng jongki pilong kum ka syarak ka bateng shan hapdeng jong ka jingdom pi wat long ki ba ya shang lem bat ki kata ka jingmot chung apsul Paul ka bomot ban ong hangni Toni ka pon ngini puson pat menta sa ka wipat ka jingyai kristan ka dagalong ya haga jingshai
Hagan ke khot ka ba prapat wong kumni. Namar pila julong menno haga jingdum. Henry minta pila long ka jingshai hautrai. To ya te kum ki khon ka jingshai. Kau mot ya haga jingshai. Hangni wong pila julong menno ka jingdum ka ba mot ka rukom im ka jongi ka ba mensua haga por ka ba ngimpat pip ya utrai ngi im hakata ka jingdum ngi im hakata ka jingbom tip ke ka ngile hakata ka jingbom tip kum ong ka tien ka jong ublai. Henry minta habangila pediang yu jisu kumunong penim. Habangila long haka jingshay utray. Ngiyay omsyu kum ki bom tip. Henry ngiyay kum kita kiba tip. Ya kaktin ka jong ublay. Ngiyay kum kita kiba tip. Kabamon ka bangila yo jingikay na kaktin ka jong ublay. Ngiyim kum tagang. Katad ka jingmot ya ka jingshay. Shishu hang niyo Apsal Paul. Upan shay shishu kumnong ya haka jingshay. Haka nigi dekot ka ba shipo pat wong kumni. Uni so juga jingshay. Da ka ba tenju ka ka ba pen snobha ya utrai. Ladangi kwa ban ya ka jingshay ka ba mot tenju ka ba pen snobha ya utrai. Ka umot swa ba pin kren. Keli jingkeli ladi. Kini ki ktien ki ba fikren. Ki pen snobha ne em ya ublay. Ki tay ne em ya kita ki ba ngap ya pi. Kini ki kam ki ba pile ka pen snobha ne em ya ublay. Kini ka rai ka ba pijit ban ya. Hatu ka pen snobha ne em yu blay. Tang ni pait pat menta se ka dekot ka ba khat san pan. Hang ni Apsal Paul u khot pat sa ka ka jing khot ban ya kata galong wong kum ne. To khmi bha te kum no phiyai om kum ki bom stan Henry kum ki bastan. Khmi bha te kum no phiyai om kum ki bom stan Henry kum ki bastan. Hang ni Apsal Paul u khot ye ka jing khot kata galong bangin ya ha ka jing stan. Kumno ngin ya ka jingstan hangni u Apsal Paul u tho kumni khmi bha kumno phiyai kani ka tin to khmi bha u Apsal Paul umut kumni ban ong to da perkhat bha ya kata ka ba phimut ban kren la ne phimut ban le phimut ban im to da pensong nong rim bha to da pensong nia bha to wat ya ka jing shemphang ka jing ki kistan ni kisngi ka long ba ki ong ba sisien ba ki la ya ka jingen lani ki ya humun sim kim tre shu wat ban penon kam ye ki jingmut ji perkhat ke jongki kim tre shu wat ban perkhat lani ban pensong nia lani ban puson ba ke jingmut ke jongki ki sngo ba ki haba ki ong ki ya da ke jinge ya humun sim ki sngo kum ba kata ka ba ki le ki sngo kum ka dei ting teng mdei shu ya humun sim kala dei ya haga jingkwa ga men sim ke jongki haga bukun mi ki jing ja ki bom sngo ternat sakawai pat wap supol bu ong khmi bha ka mon yit ba ya ladi pek banya ba ya ladi bun sin ngi nang ban yit ikiwe ngi yo i kiwe kat be ya ladi pat ngim yo i ru em habu wap supol ong khmi bha te kum no pi ya ka mon khmi bha ya la ka jong ka jing im kumno ki ktien be fikren ki pen snobhan em yu blai kumno ki jing perkhat ki be perkhat ki pen snobhan em yu blai kumno kata ka rukom em ga jong pi hatu ka ya dein em bat ka mon ga jong blai khmi bhai la di pitip ne em la dangi kwa banang kham ye shu yau trai jisu yet khambon ye la di bu bai khambon ye la di khmi bha kumno ti phiyai om kum ki bom stan kani kentin bom start komot ki breu ki bom dan ka kentin jong blai ki bom dan yumun sim khoi ki bom dan ka jing shempang ki bom judon ni ka por ban perkhat ban pensong nia ban da pusan ka jingmat jongki ki bom tip ka jing shempang wat long kumta wat yai kumta wat im kum kita ki breu henry yai kum ki bastan te kumnung in yai kum to bastan wa Apsal udang tho su ka dekhot ka khan breu ong kum ni da ka su spa ye ka por namar kini ki sngi ki long ki basniu su spa ye ka por ka bot penan kam hok e da ka por ye ka kabu ye ka lat ka ba yo penan kam hok e ka bon na pdeng jongi habangi perkhat ye ka baladep ngi shu ba bebe ye ka baladep namar ka ba bon ka por ngi la shu pen serwa kai hagini ki sngi le ka wein ka atiar ka ba pen serwa bhai ka por ka jongi ka de ka jing plut por palat ha ka mobile hoi ka mobile ka de ka wein ka atiar ka ba long jingmen toy long jingker khula dangi nang ban penan kam ka henry la dang ngim nang pat ban penan kam ka ni ka de ka atiar ka jong usaitan ka ban pen serwa pat ye ka jing im ka jongi ka pen serwa kai ka por ka jongi tongin nang ban suspa ka por da ka bangi penan kam hok ka por ka jongi ka por ban don baru troy ha ka jing duai ka por ban pulai ka khin ka jong blai ka por ban tre ka por ban shakri ka por haying ka por shabar
ni don kam ban nang ban pia bahaya ka por namar kini kilong kisngi ke besniu kini kilong kisngi ke besniu warai ba ka por ka jong pi baro la pelut por bai tang ha ka kam ka ba pitrai hadu bom don por shu baru blai wala dengi dan sibun ka kam ka bangi haban le tungin ay ka por ka jong i baru blai namar ka por ka jong pi baru blai ka por ka ba pit mat ye ka jing pent mai bor ha ka min sem ka jong fi ka por ka ba ha ka ba blai yo ban pen klan ye ka min sem jong pi klang ba pin i klan ye ka bor ka jing klan jong trai tungin nang ban suspa ye ka por namar kini kilong ki sngi ki ba sneum ha ka de khot ka ba khat new pat wa pol ong kum ni na ba kumta wat long pi ki ba bie uban biang se isien wong wat long pi ki ba bie ka wat long pi kita ki bom ju perkhat ki bom ju pen song nia henrei ki ba shempang ye ka mon ka jong ublai ki breu ki ba start ki breu ki ba shempang ye ka mon ka jong ublai kumnong in shempang ye ka mon ka jong ublai ka ktin ka jong ublai umen sim ko bat ki breu ki ba riu blai kita ki dei ki lat kumno bangin smooth ho ye ka mon ka jong ublai tongin ye pai ka de khot ka ba khat pra pat wap su po ong wat long pi ki ba bu ai de ka wan ha ka ba don ka jing kenwin henry to long pi ki ba dap do min sim ko ba wat long pi ki ba bu ai bun sin ki ki ba bu ai hadin bala pendap ki de ka kian kata ka kiat ka ba na po jong ki ka control ki ka nya e ka jing em ka jong ki kum taru absul pol ring dur hang ni wong to long pi ki ba dap do min sim ko long ma pi kita ki ba dap do min sim ko kani ka kantin dap ko mon long ma pi kita ki ba la control la sensar do min sim ko long ma pi kita ki ba la pniai da ka bor ka jo min sim ko sa ga wei pat ka jingmot jene kantin dap hang ni ka ba mon kani ka kantin dap hang ni ka mon to long pi kita ki ba yai pendap do min sim ko ka mon long ma pi kita ki ba yai mat e ka jing pen ko bor ka jong blai ki ba yai mat i ka jing pen sle ka jong blai ki ba yai mat i ka jing pen thmai bor ka jong blai ki kristan ki ba yai mat i ka jing pen sle ki ba yai mat i ka jing pen ku bor ka jong blai ki de kita gen ki ba dap do men sim ko ki ba ki ba dap do men sim ko ka de khot ka ba khat khat khandai pat wang da ka jing kren parlok ki sam da ha ki jing ruai ba da ki jing ruai ba kin chamen sim da ka ba ruai da ka ba kin un da ka do not jong fi how try ki briu ki ba dap do bun sim ko ki dei ki ba haba ki ruai ki yero kila ban ruai bi yero nadu ka do not baro sau trai nadu ka do not pitip ne em ka ba pen sngo ba ka ma chung blai ka de ka jing ruai ka jing yero ka ba mi nadu ka do not baro ki briu ki ba dap do bun sim ko kila ban ruai yo trai nadu ka do not baro kita ka de ka jing mi na kata ka jing kata ka de ka jing pensat bor ka jong ben sim khoi bangila ban ruai yo trai na du ka donot baro ha bangi long ki badap du ben sim khoi ha ga khot ka bar pho ong kum ne da ka ba ai ngu hala ka sngi namar ki ai baro how blai ubau kupa ha ka kertai ngu jesus christ ai ngu hala ka sngi ha ki ai la dangi long ki break badap du ben sim khoi ngila ban ai ngu yo blai ha ki ai ha ki ai ka ba mon hagapor ke bagi mat jing hagi por ke bagi mat jing kerku hagi por ke bagi shemha ke por bagi shempa prungila ban aingo yu blai ikan ma yo pol usilas ki digi break bala dap lu bin sim ko wat ha jing mandi la te la khomi ki la sempat la pensitom benye ki henry ki nang ban aingo yu blai ha pedeng jong ke jing kata ke aingo yu blai ki ke baro aingo yu blai pedeng ke jing pedeng ki tma pedeng ki jing janjar aingo yu blai ha ke jaka baro aingo yu blai namar ki ke ba phi shema ka gm jong phi namar ka ne ken ka long ka man ka jong blai ki break ba dap do men sim khoi ki long ki break ba la ban aingo yu blai to ngin nang ban aingo yu blai ki ke baro kata gen ka long ka man ka jong blai but ha ka ne ka khot ka ba ar phu weipan wab supol wong kum ne da ka ba ya ko ngu paralok hi ha ka jing shapting ya ukres da ka ba ya ko ngu paralok hi kaumon kajing khot banya buram iwe banya nyokor iwe ban nyo yikiwe baki khamba banya lade tani ko por ngi kan mau hi kan ka tin ka jong blai ko after pol khot ngi to pinia ya ka jing ye kumo kres ula ye je fi kumo kres u ye je fi ye me fi kiwe ka ba ar ya ka jing shai ya ka jing shai ka omon na tenju ya ka ka bangale ngale ba ka ban tan sngo ba yu blai to pinia ha ka jing star ya ka jing star ko mon
tongilong ki pri ki ba yet yelde bu bait yelde nang ban aingo yuble ki por baro but nang ban burom iwe to blin kr khui feeling ban ka por ka phi sa score ka tin ka joble tong india ya ka jingi he tong india ya ka jingi shai tong india ya ka jingi stan kata de ka jingi atlantic kristan ka ba ingin ya nang ne shakaman ublen kr khui fi nam ta ka burom jong blai amen amen